dia akan kepuar ke benengkong ke bangakwa ban pentip ba ia ka test ka bangi pha haduk menta kasngi ki sampel bangi pha menta kasngi kala haduk menta kasngi ka poi 1000 san spa kandai perusahaan teli bat ka report ka bangi layo haduk menta kasngi ke balong negatif 1000 saus pa lai pulai teli nang ta ki ka report ka bangindang ap bandang yo sibit damit lasai kasngi kilong shispa sanpo teli shispa sanpo teli nalor jong kane ka bangakwa ban pentip ru akmat jong lemba jong pi syaki pajba nong sosnong jong kejela ba kadon ka kubur ka babha ka ba menin ngala ong pi binglayo ya ka test jong kitu ki prangut namar ba ka protokol kalong ba de ban test arsin ya kitu ki belayo ya no kunyang jingpang te menin ka test ka benengkong ka bengiyo kalong ba kilong negatif te saisisin pat la de test biang ka bangakwa ban ya thu ipi menta kalong ba nilayo biang ya ka report bat ka report kalong negatif saisisin pat ya kini ki prangut hakwe dei bat kini ki prangut ka bangakwa ban ong ya pi kalong ba menta nakaliang jong ka sarkar nakaliang jong ka health department la declare ba kini kila syat kila klan kila long fully recovered fully cured kila syat kila klan tehnrei ka don pat ka protokol ka ban nakaliang jong ka sarkar lembaga health department ka ba kidang advice yakini kibala klan kibala syat kibala long normal ba kindang peteng ya ka home quarantine sa kumba khat sausngi kata kalong da komenta ka jingbit jingbiang jongki da komenta jingbit jingbiang lang jongki pajba bero tenrei ko mo pikim dei bada ki pajba ban skutu bakla ban ong ba yakini ngimpat ngidang ting watang mani kren mani kanala ngim sngau sngan hakayat kayeng tenrei ngakwa ban ong pi bak kini kila syat kila klan hadin banglayo ya kene ka test ka report bro artli ba une uknyang jingpang don shu ha ka dokot met jongki baro ka baar ya ke to ka test ka ba sa salaingut namar kitu ka total ki belong infected kilong khat wengut khat arngut bad iwe bla klan tikini ki laingut ru ka bang snutanat ban pentip sipi kalong ba ka result lane ka report ka bang layo menne kalong arngut layo kilong negatif but iwe ngidang up ia ka report sibit lane la syai man step pengin sayo te kini ru kalong negatif te mentang ngila simbiang ia ka sampel ba ngila pha biang pada sya ka jakaban test biang nakam ta kasin ka baar namar bakum mga oepi kini ke bayo ia uni kunyang jingpang ban pentikna bakila syait laklain hadin khat sausngi bakila syong la ka jong bakila le ya ka karantin kamu don kam ban test arsin ndai tang sisin nakadaw yakine ki arngut simbek bikini laingut kalong adin ba layo lut result saya ta iweru kamut sai sisin ngidai ban yo biang ya ka test bat nang tan la de pa test ngin saab ya kataka ka report da bingin sayo bat hadin nang tang ila ban declare ya kiru ba kila syat kila klan bat ba utu kenyang jingpang don syu ha ka dokot met ke jongki te kum ba kalong menta ka pau ba siphongut ka ba mut kalalong lak nulat kina ba uneu kenyang jingpang don syu ha ka met ke jongki te kata ka bang suka ban pensyai hakmat jongpi ka ngapor bat daka bang kerpat ru iki paj ba no snong ba kumbang ong epi ngim dei ban septing ngim dei ban don kanu jingrit mesim rei ka ba kong san e yangi kalong tang bangin nang ban sumare ledi kumbangi juptha nakapor sakapor daka department nakaliang joka health department ba ki dei ban maintain ya katu ka jingya yen jingai ke jingai song jingai lane ke jingai ai khulekti ke jingai kedup kam dei ban don namar ba
hakar India jungi hadu mentau neu kenyang jingpang udang long kenrei bad udang yaj na kapor ni na ka sarkaru wat la ngi yo ya ka report ka ba menta ka long ba kilong negatif ngin nampat thia ngin nampat dem ngin tracy tomba nang ne sekmat ka mekla jungi kan long be free from COVID-19 kamu ka state ka ban long free na une u kenyang jingpang jing trei ka ba pla rengkat ka bor ubani jirong ka ba pelong yang ba nila bon kontin bat ba kan jing spread une u kenyang jingpang kum bakalong mentak lakut kam idon su nambar ba kitu ki primary contact kitu ki secondary contact ki bala lek home quarantine ki balik ka self quarantine halaki jog ying haki hospital haki centers ba ba kamot kila pass through ya kanika tu ka khat sauski ka bala bu kerpang nakaliang jongka health department bat ka ministry of health jong sarkar India